I speak peace into your life. May joy and hope always thrive. I declare strength for every day. God's hand to guide you on your way. I speak blessings over you in all you say, in all you do. May His love surround, His grace renew. Iroi try, saya simpan ngak beli pi barok ha keceng kepada bortam ke jong tisu. Te pilayu ikum tu ngila dep banya, te tin men praterik. Te bon na pedeng jong pi pila ong yang akong sa yathu lem kasmi ke bapin yatho bangin yo bandu wai na kabita ke jong pi. Te kublei chibon ublei yo ban perkui pi barok khot na marwat habangam yo kalat bangan khot efisia taru pi adon ya kata mensiem ba pin geli katarik ba pin yo banya duwai lem na kabenta ka jonga te ublei unda kurku shisha efisia te katarik ni labo ha u benai bahan riu arp santarik uni u benai ba menta ar hajar arpun riu hajing siang akwa ba ha u benai basan tang ba ka plan ka jong ublei ba shua katuka smia te ektin ublei ukran ba ha syapang un number riu te ngala perkat ba namar ba ude usnam ar hajar arpun riu tak ada ublei ukran ba ha un number riu bangaruk ngayo banya tho ha u ar hajar arpun riu namar ba ude unambar jong kajing pendep te la pendep ya ke bangapa na ublei te henre de la poi sete te kia pan por namar ba ka kim ka por na yeng jong senrang te de namar kata-kata ngasa ngotho di ublei ulapan madan lupa khorok haram namar nganam nang syuban krene ye hatu kasngi lada ublei umpat pensyai lupa syapang unambar henriu tikum tangi la ya menjur lang no da uni unambar henriu ubalong ha ubenai ba henriu ar santarik jong u ar hajar ar henriu te sabu jing duai na kabanta ka jongi te pila ju yakan mau ba ngala ya thu khana ar sin ya tu ka jing thu khana ka ba ka jing it ka penbor te ka tu te ngam tep ka ba de sisiane kade teng ka jing thu khana ne na mar ngaru ngala yu asngo pateng te henre ngam ju tip ken ba kata ka jing ya te ktin hapo ka balang jong ublei kisat ya keli jing keli kum tu te ngam tep ru hawai yo ki keli ru nganom tep na mar ba ngam ju khamlet re da ngalet ru ngashong kham sha jingai nganom yo asngau re ki jing keli na mar ba ki he ki kamera kum tu te nganom yo asngau ken te dala poim tu kasngi la de te tambah klem don pi ki bayering video banda de badon te pi siar pin da yar kiab ler te ngaru ngale kum tu hi ken kum banga yetu khana te namar pisia pilong ki bayet bathon ki jonga te sngot nat em dang yo bani thu khana pisia te kham tam ka ji thu khana ka bajale yanga te ka no sngot nat dei te dala kli pastor em itu i bayet jonga kli don ba pen bor ya pi ba pin ya poi haduk kan ka klimat ban poi cha jing te tin bat i kong reality te i ba ye jonga i long em dan re manu ru ba pen bor te i lakli sayanga te ngal ong hoi don ba pen bor pitep ani thu hok i pastor em i laken det i la thang yong padur ngan chipang tu i parlok jonga le i la syong na bayang na malap hayang pi pastor long yeng bisa ber argut te la yang mar senong nga hoi don ba pen bor te itu i ba ye jonga i la syong ken bepri la thang yong ngan te baru kailas ngajar kilaya thu pat kam hadin ken ba kilaya perkat jiliu ba te i menjongari ong ni la perkat imat penbor ublei ne kum no ne te ta la ya perkat ba sabas lemru i pastor ban keli jing keli i la keli swasa shwai te i ong te phihun ne phimhun ha ba sha penbor kum ta te ngong ngahun ba te namar bidang keli shwai te nga pat ngam kwa ban pensa nut te nga ong no i pastor ke ngong ngakwa ba phin keli manu ba penbor te hadin i keli ken yong te manu ba penbor te nga ong ka jing it ken pastor ka ba penbor hang ta em kila yo metsiem ken kila yarki ken kila ni ka te kong reality ka ba komik ba te tu i rang ba balang ru i la thu khana patcha snong jongki ka tu ka ba e jo i yung ibado te ka ba komik shisha kala pen kende yang isi pangi lai perkat ngilai syayong ibadu lai bapli ngayu i la syong na bayang i la syong
teh rei oh kelan penban hadian pet baro kila ya kemen bat ki ong oh biang pem tu mo man sa jing ken mau te ngaru haji syangak lemut bangan ong kum tu tambah kasumi la kami hi kum tu nama bala melin man krani tu ka kubor ngatarai ngapat te ngale shisha sendan hak ha perthai te katu ngam tep kadi tangga jing tu khana tep bakada de shisha ne kam dei ru nganom tep nama ngasuyo khana pateng te henre mentu kasngi ki baydon lang ti la ya saki lang kan ya kata ka kabanga ong te henre boro kilai kemen la sa jing ken mau hi kan katu ka jing jam mentu kasngi te ngangu yu play ngada sngo kemen shisha te bon hana pedeng jo pi ong kwa ban tep ba kumnu pi yakendo bat i te hakasi ya tho ngan sayo bat ai ka jing ya thu khana ka balingkot chapang jongi dengan sekren ru i kubor balingkot na kaktin ke jong ublei hak bai dei bat ka jing ye te ngan sa plat ken hopo YouTube na ka banta jong pi ke balaya request nga te yo dan manu ki badang wan thamai hak channel ke jongi ni ai bon jat ki dawai ki ba bon ba ki breu ki yo e ke jingkot ke jingkhia namar la pendap ye ke ni ke bang ai dawai da ka ba bon ba ki nong ya lap ki la dep ani tho lupa ba ka ti jong pi ka de ka ti jong jing pen khia bat ublei ru ula pen urlong i kata bat bon ba ki breu ki bala yo khia ki ba pang ki ba dan mau hau klai ne hau sang ne ki ba pang baniat ne ki ba smashing tour ne ki ba pang thyroid ne ki ba mi ki tu ki etla ne ban lat ka jing sti te hab dan kam lang hi ka cream bat ka jing di ru te ni ai ki tu ki dawai nyu le ki dawai phnyang mi snyu tada shim ke phnyang nyu le te phi hab shim lang bat ki sabon bat ki shampoo ai tang ko phnyang ka nom long kan te u hena bat u powder yong kum to te dei ra ba phin khia kum to pan u ba khia kum to u dei ba u ba sniu kan u ba don jing ta e ka kot ka khia na mar ka ta e ka khmat ta e ka shadem ta ya ki khlai ta ya ka snyu lada phi ta ki tu ki rong chemical te kini ki jongi na ma ki de ki balong be natural kum to te kemot kini ki shimpor kan man khia don ki bala khia tang riu pnai don ki ba khia hisnem don ki ba shimpor hadu arsnem ru tang ba de banta tikna ken te ki ba bon bha ki bala phone ni nga ki bala yo e ke jing khia tingi ai ki da wai hadu arpho arjat e kum to ki da wai sinus ki da wai jatha ki da wai piles tingi ai ki da wai khat tingi ai ka sabon sat khmat ru ka best ka sabon sat kle tingi ai ki da wai shini ki da wai bp tingi ai tu jing di ban pen phas ne do ru te tang badon kam lang hi ken bat katu ka batta te na bata ki khna te shudi be kum to la biang hi ken te tamba ki basti te hab don kam lang hi ken katu te teng ngak let ru bangan batai lut ye ki jai dawai ki jongi ki bangi ngi bo te hanrei phila ban chu comments phi bo ne ami ki ni ki jai dawai hoi ki tu ki bala thliu ka ngap ru na ma ka ngap junga le kala thliu ba hi te hanrei kat nang mi usnem la nang dap te hapo video kumne pi yang ala I long rang ba nama pangabu hajan kumne te hanre ha perthai te ngam thliu shu kane ka ngap bat mene kini kisni kane nang niru kalasti kini te hanre ndo bangala ta katu kada waja asti te niru la paulan nang ne mentak lempau shu re kai nang ne te ngai ka buram sha ublei ba ublei ula ai nga ka sap bangan snai kini ki kita wai te ublei ka jinsuk nyo ban kur khui pi barok pat ya ro itrai